Ki Khubor ka Bate Se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Decided to follow NPP. We have decided to follow NPP. NPP. No turning back. No turning Congrats back. Sangma. No turning back. No turning back. Thank you. Haka kerwok kubor ka baula pha siya nonglum kubor jong ka Bate Se TV. U MLA Barim ka South Tura constituency. U John Leslie K. Sangma. Ula ajing yaro yaw menteri rangba ka jela u Conrad K. Sangma. Hadien baula Pynrem ya ka jingle jong ginong penyat ya ka Olympics arhajar arpusaw. Kabalong hanong ba Paris, France. Da ka ba peni ya ka jing ya ak ka ba penwandur. Ya ka jing kawai miet bakaddu jong Jisu bat kisenran jong u. Lani ka Last Supper. Ulaong bakatu ka jingle ka khta bhai ya ki Kristan bat ka jing Pynrem jong menteri rangba kadai ka basyong niya bat ka badai hiru ban Pynrem. Henry ulaong ba usyep tieng yo ba kani ka jing Pynrem menteri rangba kadai penbantang ka jing penthami ya ki paj ba bat yo ba kadai tang ka jingle Mynleh ban supen I syabar ya ka jing sngokhia jong u. Ulaong balik se kalak bandai ru tang ka jing penthami ban penlung mensim ya kipaj ba namar ba ka NPP kadang susyak rem ha ka election MP Lok Sabha ka badang sudep bat le se ka dai ka jing persyang ban kro ya kipaj ba namar ba ka election siteng samoi ha gambe greru kala hajan Hagani ka kerwok kubor u John Leslie ulaong baladau menteri rangba ka jela u sngokhia shisha ya ka jing khta ya ka niam uladai banle AA nadu ubenai rempang hagapor ba u General Secretary ka NPP na William Nagar u George Man marak rengkat bat ki parlok jong u kia penlong kamkai ya ka jing ruai niam da ka ba penkela ya ka kerteng u Jisu sya ka kerteng jong ka NPP. Lengba kani ka kerwok kubor ula pharu ya ka video ka bapen I baki nong yalam ka NPP kilayar wai da ka bapenon kam ya ka sur jong ka jingruai niam ka baong I have decided to follow Jesus lani ha ka ktien khasi ka jingruai ka baong ngalakut jingmut ban bot ya Jisu. Henry kini nong yalam ka NPP kila bujli ya ka kerteng Jisu da ka baong I have decided to follow NPP. Lani haka ktien khasi ka bamut ngalakut jengmut ban bot ya ka NPP. Haga ni ka kerwok kubor ula benrap lang ya ka FIR ka ba ula dep ujor haka arpau tarik urempang arajar arpulai persyak ya General Secretary ka NPP George Man marak bat ki parlok jong u ya ka ba ula dep pun ujor how officer in charge ka Tura Police Station. Henry ulaong bahaduk menta omdan bale AA bat omdan ba pensyutam ya kita gi Briew ki bale bemsonyo ya ka niam ka balakta mat yong ya ki riu ngai Kristan. Ulaong ba omtang bagi bor jong ka an kim le AA. Henry kita gi Briew kim sim lapan ma bat sim la yo iru yo nong yalam jong ki ba un Pynrem ya ki Briew Lajong. U John Leslie ulaong bakini ki Briew ki penyeng bon teli ki dukan kiat lani ki wine store. Ha keleng ki benta jong ketura bat ka bakham sngosi syusyu kadai ba utei uju u Briew u balasya ujor ejahar ula ai kerteng ru ya ka wine store jong u da ka Heaven 11 kabadon ha ka constituency jong u. U John Leslie ula pha ka khubor syau menteri rangba ka jelau Conrad K. Sangma balada udai sisiau Kristan dai ban syu yalap lani ban syu le Mynleh Nrai udai bandale bat banda peniru daki kam.